Haba i jingkyrkhu jong ngi kam ïadei la rah da u ksew shawei pat. Ngim lah ban ïadei. Haba mynta don ngi phi ba briew, nga nga sniew briew mo, ngi ïathoh shongkuri. Haba ki jingkyrkhu ki ïadei. Don uta u sai li, u sai sa, u sai ïong sai sa ngi la ïa. Te. Ba kin ka ba pynskhem ïa ka jaka jingman ngi. Mynta don phi ba riewspah, nga kynthei ba duk. Ba phi ïeit ïa nga kata jingkyrkhu ki ïadei, ngim nym lah ban pyllait. Long phi ngeit ïa ka jingkyrkhu mo. Te, ha, jingkyrkhu. Kawei ka long kumne, lada ngim ïadei kata ka jingmut. Ngi lah ban ïalait. Lada ngi sngew khlaw ba ngi ba briew ïa lade, phi sngew khlaw, nga ruh nga sngew khlaw. Ngi don ta ki khmat pynthaba shawei pat, ki khmat, la tip ba ki khmat pynthaba shawei pat, ki khmat. Te ban pynshoi. Te na kata ngi ka dang ngi lah ban ïalait. Kata ka jingïeit jong ngi kan ym don shuh. Nga ruh nga itynnad ïa uta uwei, phi itynnad ïa uta uwei. Kata ka por haba ngi don ta ka jingïeit biang kam ban jam mo ong phi. Nga ruh nga trei office, phi trei office. Ha ka jingïeit jong phi, klet noh kein ïa katu ka jingïadei jong phi bad u kpa ha ïing. Te katkum ka juk kaba mynta, phi sngew kumno ki khynnah mynta ki dang ïa i bah tharai dang ïa i don kata ka jingngeit ha ka shongkyrkhu ba ong ba ïa shongkha ha ka shongkha shongman. Ki dang Halor jong kata ka long kumne. Halor jong kata mo. Mynta ki don 10 ngut 10 mon. Phi tip kumta. Lada phi don 20 ngut ki don 20 mon. Kata ka mon ka jong phi. Ka mon ba la ïoh la ai mo. Te haba mynta ngi don mynta ka wan mynta ba dei kata ka jingkwah brai. Jingkwah brai. Hooid. Ka jingkwah brai. Kata i just tu ïa ka jingkwah brai, kumne ïa jet te than mo kata. Ka jingkwah brai. Ka jingkwah brai ka ïa kawei ka bynta. Shu mynta lada ngi ki samla mynta ngi don kata ka i, ngi don kata ka jingïapyntip kñi, pyntip kong, pyntip mei, pyntip pa kata ka jingkyrkhu. Haba mynta ba ngi shu long pathar noh, long kum ki mrad. Te kata sha ngin lap. Lada u briew u bha u shong ïa u khun ka jong nga, ïa u khun ka jong phi. Lada u briew u basniew, u ong long kumba dih sha dukan. Ym dei kumta? Ka dei. Em, sngewtynnat ka jingpynshai jong phi. Hynrei ka jingkylli jong nga ka long ba balei ki khynnah mynta long khamtam mo, kim kham ïa ka jingshongkha shongman kim ïa neh bha te. Tang shipor arpor kim ïa lait. Shipor arpor kim ïa lait. Kata naduh mynnyngkong ong phi shongkyrkhu. Khamtam da dei ka, ha ka jingpeit jong nga khamtam da dei ki kynthei kham bhabriew. Dei, kham bhabriew. Bad u shynrang kham sniew dur khyndiat. Ha kata ka ïing em, ka shongsuk shongsaiñ ka don ka jingshaniah iwei iwei. Hynrei da bhabriew eh u shynrang da kynthei ba kham sniew dur. Ta ka ong ka ktien ki Khasi, ka ong kumne, ka jingsarong ka lam sha ka jingjot. Dei em? Ka dei, ka dei. Ka jingsarong ka lam sha ka jingjot. Namar ba nga sngew sarong te nga kren ïa phi nga sngew sarong ba nga bhabriew. Nga sngew sarong ba nga la ïoh kam ïoh jam. Nga sngew sarong ba nga stad. Dei kata ka daw ka jingsarong ka lam sha ka jingjot. Kaei kata ka jingjot? Ban ïa pra ki uja. Kata ka daw. Hooid. Long bunsien borabor ba ha ïing ha sem ka kloi ban ïa pra. Hooid.